nongshong shnong ka Donghulu Ri Bhoi District ki la hap ban mad ban shong hapdeng ka jingdum kaba la jan shi bnai na ka daw jong ka jingduh syndet ka bording elektrik. Kumta na ka liang ki nongshong shnong ka shnong Hulu, ha ka jingïalam jong ka Kong Yaishah Rymbai, ka la leit mih sha ka office jong ka tnat MePDCL Umiam ban ïakynduh ïa ki officer katei ka tnat ban pynsngew bad pynsngap halor katei ka jingduh ka bording elektrik kaba la jan shi bnai mynta. Ha kaba kitei ki nongshong shnong ki la ïakynduh ïa ka Superintendent Engineer Ri Bhoi Distribution Circle ka Kong A Majaw. Hooid, ha kane ka sngi ngi wan kum ki nongshong shnong jong ka shnong Kdong Hulu, ngi wan ïa kaban ïakynduh ïa ki officer kiba dei peit ïa kane ka bording hapoh shnong jong ngi mo, namar ba naduh 3 tarik, ka miet 3 tarik ngi la duh ïa ka light, te mynta la jan dap shi bnai, kam pat wan ka, kim pat don ka jingleh ei ei mo ïa kaban wan shna ïa ka light. Te ngi wan ïa kaban kylli jingmut na ki kein kaei ka daw. Te mynta ha ka jingïakren bad i, wei na i, ïa i Madam Majaw i SE, iba dei peit ïa kane ka bording. Te ngi la ïoh shi ïa ka jingmut na i ba ka don ka jingduh jong une u transformer. Te bad ka daw ka jingduh jong u ruh ka long kaba u la overload mo, ka la bun ka jingthang ïa ka bording, te ka jingtlot bor jong u. Te ki la kwah ban upgrade noh ïa u sha uba kham heh. Te kata ka dei ka daw jong ka jingpynslem jong ki ïa kaban wan shna ïa kane ka light. Te ha ka jingïakren bad i, i la kular ba hapoh jong 10 sngi kin sa pyrshang ïa kaban wan shna noh, ïa kaban wan buh noh ïa u transformer thymmai. Bad sa kawei ruh, ka jingwan jong ngi hangne ngi la ïoh ïa kaban ïakren ban ïatai bad i mo, i la ai jingmut ïa ngi ha kaba ïadei bad kane ka shibun ki jingpyndonkam ïa kane ka light. Kumno ba ha ki shnong jong ngi ngi pyndonkam shibun ka light, hynrei ha ka jingai jingthoh, ka jing clearance kaba ngi ai shapoh, ka declarance, ngi la declare pat shapoh office ba ngi pyndonkam tang khyndiat. Te kiba bun ki daw kiba pynlong ïa ka light ba kan duh shi kan duh hapoh ki shnong ki thaw ki jong ngi. Te ngi la ïoh ruh ba ïa kaban ïakren bad i ba kumno na ka liang jong ka office ruh ki hap ïa kaban wan pynshai shapoh ki shnong ki thaw jong ngi, bad ryngkat bad ka jingïatreilang hapoh ki shnong ki thaw ngin ïoh ïa ka, khnang ba kane ka light kan light ban duh mo, kha kha. Khnang ba ngi lah ïa kaban pyndonkam, khamtam eh ha ki por kiba mynta baroh ki kam jong ngi ngi shaniah beit ha ka light. Te kata hi kawei, naduh ka miet jong ka 3 tarik une u bnai May. Te haduh mynta ka la jan dap shi bnai kein. Kine ki shi bnai te phi mynta hi ban ong ban shong ha ka jingdum khlem light. Te na dong sha dong hi kein ki jingeh. Naduh ka ha khamtam ka wat ka shet ka tiew ruh la ïa ap da ka light. Na baroh hi ki kam, nang shuh hi ban jer mo, baroh ki kam ki dei kiba ngi la ap da ka light. Naduh te ka sngi ba duh ka light ka pynthit ka department. Hooid, ha ka 3 tarik ka duh te ka 4 tarik hi ki la wan peit.